Kat banang niat kisngi kipor ngiui hakiransan sosial media bagi nong kersan jong ka parti BPP bat ka parti ru kumju ki mat ka cingsya kanto ka bahar rukom namar ki jing pendon kam jong ki ya ki kentin sang ka bakum ka imlang kasalang ka bangilatip ya ka kum ka chat ban riu ka batip riu tibrei ngimla ban priang te kum ki paj ba ngas ngubah ban kan tu pi bahaba phimi syakmat ban hakani karansan sosial media phimde ban pendon kam ki kentin sang henry tungin pendon kam ki kentin don akor ki ba don burom ka bom ka tamat yong yano regin pendon kam kentin kin ban ki ban te ya ka imlang kasalang batna ka banta ka peteng ka ban sawan ru kumju te ka jingsya kan tho kam simlakut tang ha kinong kersan re ya ka parti ru kumju namar ki polisi jongka kilong persya ya ka rukom terikam ka bobej ka bayas ngutu jingmut lang ka jingya burom mar kaliang ka bolong renti bat ka basyai lani transparency ha ka ba ulong shua man shua ula bubej bu renti ha ka ba kane ka parti ka persyang ban weng ya kita ha ka kerteng ban penmentoy ya upaj ba Hendre ka jingmut ka bari jong kapat kalong ban pen kelayaki da ka rukom terikam ka bolong donbor lani ngiong haka tinaway dictatorship Dangshen ka jingkren uba bright UMLA ka molai gilat patai kubor da ka bauong ba ka parti kalong halor ya baro ka jingkeli kalong manu kita ki balong halor ka parti BPP namar ngitip ba uba halor ya ka parti udah presiden udah uba arden te kane ka jingkren jong uba bright ka penlong ya ki babun ki pajba ban bu udak jingkeli manu kita ki bru ki balong halor ya ka parti BPP namar ngitip kum ki pajba ngis ngutu syai ba ya ka parti lasna da ubreu omde basna ka parti ya ubreu tenga ya kani nga i ka parti BPP bakan jubab bat kan ai ka jing pensyai su pajba namar kani kala pen kulmar jingmut sibun ya upaj ba jong ka briu neotrep te om tang kata kum ki pajba ngide ban sungtho ba ya ka jinglong kerpang jongi kumno ban sansar pajba la tip ba la itu ba la snguthu de ki weiru ki jaj ban riu ki bom de ki khasi bat kita kwaru ban pen perthubut namar ka de ka rukom sansar pajba ka basisha wat uneru ru uyaro ya kata manba wan hang ni po ri khasi ya ki snam ki ba menshua manba udang long prime minister kari India uang lada pikwa ban yo iya ka sansar pajba ka basisha leceri khasi te kata ka jinglong kerpang jongi ya ka sansar ka kadar om tang kata ka jinglong kerpang jongi ru ka de ha ka ban penkubor ya ki kenthei pat kani ka jinglong kerpang jongi kenthei hari khasi jongi ya ka bangi latip kum kata ka matrilineal society kelawan ra ka jingero naki babun ki ri jong ka perthei wat ka UNO ru lang pa katanat terikam jongka ka bangitip kum ka United Nation Educational Social and Cultural Organization ru ka persyang ban penne pensa ya ki jinglong kerpang jongki jaj ben riu hakeleng setelah ka perthei kamsya ban tuklar lani ban pen kelajubor daki bor sorkar lani dano ringyo i bahang ni hari kasi jungi menta lasdang ban tuklar lasdang ban le ban muslia da kawe ka parti ka balari tengen yalade haka kerteng jong kari berkecaj menriu haka kerteng ban penmentoy pajba hari ke jing temu ka bari jong kahi kalong tangkumno ban keni bor ban yo bor bat ban penmentoy yalade om nak benta ka pateng ka ban sawan tenga i api ki pajba bapin perkhat bapin puson khnang bang nginnum babi hakisngi ki por ki ban sawan kublai shibun kublai shejarno ublai undon rekat bat pi